Tingin niya menta ka don lightly ki ek jing kta ek khna ba yo lok loy. Ka bening kong ka kta ek hok jong ki khna ban yo ek jing nang jing start ka pule puthi ka ba ar ka kta ek kot ke khia ha ka met ka ba kan thut ek bor ka jing mu jing perkhat. Nang ta ka balai ka kta ru ek ying ka sem bat ek nong ka thau. Today na kani ka daw ba ka sol ka ru ka labu ek ka an. Ya kikin thai kisha ban yolo pras nam kerta ba ikishin rang arkaways nam kerta tang ba men tapat kilat mu ban pelong no ba baro al ide bandap arkaways nam kerta tempat pas ka an hendrai kan sa wanja siki ba yolo khashwa ka pras nam kisha aka jing pen sitam amtep aka snong jong pi ka ege jing pen sitam ba ki ai hendrai kum sakin shi ki hab ban sha fight nang ta teng ki hab ruban lek bansa set binti kumba arsnem bat kajing sa dan kunaru kala ban long hadu arlak tingka kum sa terte habaro ka gi India je kajing kita ngin ya pet menta pat kumno ka kita ya baro arngut silok kenthai bat sinrang hoi ki bayo lok lohi ki yo sibun ki khun nang ta kani ka bawan ra ru ya kajing penjenjar haing hasem nang ta ka baar kadon ru ka jing bomla ban pendam iwei namar bakidang khna kimpat da sing thu baha kumta kawan ra ka jing bom su thu jing mut ka bayalam ru sha ka jing ya praying prasem ka balai ka kta ha ka yo ka kot namar ka jing bom biang hakikam ki jam bat kawalam ru e ki jing pang jing khuslai jing dukhanat mensiem namar ka jing ket ka bakrau kaladan baki hak ban pendat yang kaying kasem jongki nang ta ka basaw kadan ru ka jing bom biang ha ka jing ya pusan ni plan ban yo khun klan da perkhat kila ne em ban pendap yang kalong ying long sem ba teng la dang ni pe kisin a ye ki khun ki baning kong ki badang ret ki balahat ban ba para la ne ban hap ban pet ye ki para te ka ne ka penduk no ya ka po jong ka jing long khna ka jongki te mentang ya pet pat de sakawai ka jing kta ka bajur kalong hakikin thai ka don ka jing ma baki mat na ka jing sha le ben le kho ha ulok ka ba a ki kloi ru ban yo e ka jing pang ya bet ka ba ki khot ka HIV la ni ka jing pang AIDS ka ba lai kala ru ban khlat no na ka daw jong ka jing hakapor ba ka armet la ni ka jing shitam hakapor ba ka kha namar ba ka met ka phat jong ka kampat da hasan pura bha te bun sien ke jaru ka jing pen hap khun nang ta ka jing hap khun ne brat khun ru namala dangi pai kat kum ka jing wat benia jing le wat jing tep na ka ni ka ri ka la meghalaya ka jong ni da ka ni ka reach shillong ministry la ya thu ba ka jing brat khun kalong namar ba bun na kiken thai kilai le song sit khlam pat da dei por ha ka song kha song man bat kane ka jing le song chet kala juyala me ki sa ke jing tiang ki bahayin hasam hado paki poi se uput bakin penhap no yo khun la ne kin brad no yang khun te wala am yo ka jing ken ka batik na handrai sai pa sai ni juyo snow ki khubor bat ru bakum no kane ka jing brad khun kala jelai baha hapo ka jella meghalaya ka jongi ki khalung ro ki yo e ki jing pang jai paki jai namar ba ki dan ya ka jing pang ka bam ba ka kami kan pat yo ha ya ka bam ka batei ha ka jing ha ka met ka phat ka jong ka ke kum ta ki yo ya ka ne ka jing pang ba ki khot atin tharang malnutrition la ne ka jing duna ya ka bam bala bante ya ka met ka phat ka jong ki te ya ki kami ro ka dan ka jing pang baduna snam la ne ka anemia ka pa ki khot te la ngi pai ba ka kum ka statistic kum ba alkaline person kini kita daw ba ka kenthei kala ban yo ru ya ka jing pang cancer ha ka benta jong ka kenthei bat ka jing pang kendet ka jing pang khuslai ka bajur ba kini kita ki daw namar ba ka dei ka jing yo lok loi ha bampat dei por te kane nga krentang na benta kum no ba ka kta ya ka met ka phat ba ka kta ya ka bor perkhat jong baro arngut ki kenthei bat sinrang hadus nem ngarang deu khna na kan mau kapol banga yang hangni ban yalap hangni haga dukan sya kapol ngarang deu khna rit ban ngasru kemen bangala ban
One, hang ni ha snong joki ban ai ke chi kai ring ka bi lok jonga khantam ha ke ni kamat ka jing ma jong ka jing yo lok khanna nilai snong na kaliang jong ka jing ko jikia kumnu ka kata ya ka met ya ka jing mo super khat ring akwa berta na kaliang jo ka jing imba ka jamat sim lada ka ni ka jing ya shong lok khanna kalong de em ka ba su tanat lani ka ba ublei ukwa pi lada gi pet ha ka jing pelang ka jong ublei ya ubril utau yung Adam. Bat kani kekentin Adam kawan nak ketin Hebrew Adama kabamut ubriu belarang ba. Hakapol bu bleu utau yung Adam desu kena rit. Udai belarang ba. Ubalasan haga jingmut superkhat, ubalasan haga bormet borphat digedok sa ke jong u. Nangta Yisham hangni ba u Adam Hashwa ba unyo banya kandu ya ka im kabalong ka tengah ka jong u Adam ulayo ya ka kam bantrei. Kaya kakam jung Adam, unong sumar, unong tray, ya keper Eden, banpet, ya kabaha kamiat panong unong syarai, ya jing tau jung blay. Nang tau rang kaying ban syong, keper Eden kalong kaying syong, ka jung Adam. Hadin kata anda haba ublay rat tau Adam, ula pendap pendiang ni jung kam jung barokhat, uyo ibadan kawai ka jing duna. Berkata kalong bau u Adam udan kam ya kanong yarap berkata kadika im, tekum tau rat tau, ya ka im na Kawai ni kisru ingkrung kejong Adam berkumta anda belatau ya ka Yisham ba ka im kalalong ka belakloy na kamta ka syong kha syong man ti ka syong kha syong man ka baningkong ya ka ba ublay upen kentang ka de hakper Eden ya ka ba ula ai hau kun benriu ti hang ning yo i kidikelai tadi ngilan kam bandang ka belarang ba ha jimba berkat nang ta ha ka bormet ka borphat ka jongi ka baang ngilan kam bandang ka kam ka jam bangin tray kabalai kaying song kala ban lese kala bande kaying song wai kala bande kaying la jong hendrei long bakini kiba song kurim kidai kibala dap la biang kibam apshu ge mei pa bakin pen biang ya kajinon kam joki baban la kasni hoi ka bible kam ai tikna ya ka por lene karta kanus nem de ban song kurim ya no mene bataan india la kumno ken thai khat pra bu sirang aku arsem ha ka bible kam sem la pentau Hendai kawai ke bas notenat, haba ublay ukran parsi, haga jingadai ke jong u ber kabalang. Uai kanuksa kerta ke bai ya ga kentai badio senrang bagi di bandan. Laring ipule haga Bible, haga kitab Ezekiel kandriu kedekat ke benyowat pra. Kalau kau ma ai jimut ya ki kentai ber kesenrang. Ya kerta ke ba kilabit ban songkurim. Hangi ladang ipet kedai ka por ke ublay ya kran bagi kun Israel. Ti ulang yang kikentin uang ngalapen roy ya pha kat ulang lung kamadan ti phala roy bat phala man krau bat phala kot hadu ki jingdeng ki bakordor ki jingbun jong pha kil atnuk usnyu jong pha wasan henrei pha sha lengbiang bat sha lengkhut ti habangla yad na jan jong pha ngala kmi ya pha hakmi ka por jong pha ka por jong ka jing i tengan sapen kup ya ki jan halor jong pha barngan tap ya ki jing lengkhut jong pha ngan smai bat ngan yete jutang bat pa ong utrai pi habu we kran bat ki kun Israel ka bat penyesrim bat ka balang hang ni nyo isya kedar ba ka por ban song kurem ka de ka por ka bala i ba kala biang ka met ka phat kumang ye puli na ka de ka jimbatai na ka kitab Ezekiel ka kanthai ka ba san ha ka met ka phat ka jongka usen rang ru kumju te ka Bible hi ka ai ka ji kai nang tau por ru ai kumju e ka ji kai la ri puli nong kong korean nyo lai punriu ong Usang rang la dau ni iman ya kabriu ban ya syong no berkarta jong u kala i ula ban syong kurim ya ka kam de shu ka pok kini kentin jong pol haga testament ka batmai wang la dau usang rang li tenat ya ka kentai bar kala i karta phila ban syong bar kam de shu ka pok pios ngau ki kna wit ki barang don hagerta ki ba khat ki bampat de ka por ya pi ki bang de ka por ban school ban puli ka jingatu ya pi ki habrit kalong ba pin up ya kapor ke balai namar kam de shu kapop anda ba pisong kurin anda ha ba pilai kerta ponsin kajinga songlok kena kam juan ra ka buram pitim ne em kajinga songlok kena nim ju poi saying mani ba an pen ketang do pastor ba an pen dep ya ka de ka song kha song man dik kai ka bachia kilale ya ka de ka kan kilale hi ha ka bari kalong kajing le ran kimla ban le pai ba ya ka upol uang haga city Hebrew kalaisa uang kasong kuriam jong PI bakan lang kabadon buram hapdeng barok
bar ka jing phia ka bom bitngit tiu blai ukwa ye ki khun samla bakin posh ka burom om da ka ba le ha ka ba ri ha ka ba da ka ba le sop kani ka jinga hap lok khna kalang ka bom skut nat ublai snobha namar ngim posh ka burom bat ka jing pendan burom ya ka ying ka sem ya ka balang ya ka snong ka thau te ka jong kani ka jinga shong kurim dang khna ka jing olok khna ngala banong pun sin hi ka penong ya kitu ki ba hap hagani ka jing bakimla ban sumari ki khun ki joki pi mening ile kren bakimla ban pendat ya ka jing don kam ha ka bam ka di ka kop ka sem nang ta don ka por bakia ban phet no ngio ibun ki khun kan thai khasi jongi ki don khun rai namar balai shai haulok namar bamla shu ban sinshar lare ban te la kam ya ki jing amla shu kum tala haban mi no te kani kalong ka jing ka ba khrau kum ta kimla shu ban penbiang ni ki khun teng teng na ngosen ai ban yo I ba I khun I badang sansnem I haban pe khun rut balai namar ka kmi kupa ki haban lek bala don nong sumar ban pe yaki ngayo I ki khmat jonga sansnem ila pe I khun ba shisnem ka kmi kam don hiyeng kupa ban don hiyeng namar ba kartha kadang rit bala kimla ban bu nong sumar ban pe yaki khun kani shisha kam dai ka bas ngotanat kala ban ka pop lalang ngim la bat penha pesan ki khun jongi ngim don ka ji kai ka babiang nama daladi hi ngim yo ka ji kai ka babiang kum ta kini teng kini ki khun namar bangla shu ban pa skul ki kimi ki pa namar ba ki yo lokna jayu kini ki khun ki bayo na ki kimi ki pa ki ban shong lokna ki ya hasuro hasimkin sedang bandi drop sedikit ba kum ta tertel ka pop jong lo try kali kan long kani da shisha kan ka pop tu ki to ki kimi ki pa ki bayo lokna ki bangla ban penpiang ban sensyar ki khun ki jong ki Tengah syukwa kan ai jimut katuk ane banyada ya kani ka jing jong ka jing Allah khna namar ban saitan hi u ya ban riam ya ki khon samla ki jongi ka baning kong ya kwa ban kentu ya ki kmi ki pa la da bidang ki khon samla ki khon ret hayeng jong pi hakikat snam kerta ke ba pio I ba kelas dang ban ya samla ka jing tu jong ai pi karang mi dan kam ban pensiun ya ki kmi ya ki khon ki jongi ba ki ban ap ya ka por ke jongki ap ya ka por wat nam le kerki kata kare ke jingat tu jong pi ki kmi ki pa ya ki khon ki jong pi nang ta kum ki kmi ki pa ni ban long ki pang lok ya ki khon ki jong I hatu pi ji long pang lok ba ki khon ki jong pi teng ki pang lok ki jong ki khon ki jong I ki jayu long ba ki smot na pa ya kran chibon ki ki kran teng shma ka kam shong kha kam samla hengi ki kmi ki pang ni le ran ban ya kran ba ki khon la da nim hi ka rai ma ki kmi ki pa ki khon ken nang na ki parlok jong ki ba ken nang ya bas niu ken nang na ki internet hagi ni ki sngi ken pet ling ba ki internet bar kum ta ter ya ka kam samla ya ka kam shong kha shong man ti kop ki kmi ki pa ka de ka por ni bangin ya kran ba ki khon jong I klam le ran chu ha ka ba de ba ke ka mat shong kha shong man ban nam pen snore ki ban yo lok khna nang da ha ba ki khon jong I ki bakla kaya ka baca mikik pa ha is ngosi ada ka kuha ban pensionor ya pikik mikik pa ai la ya ki khon joki bakin maramot ya ka jing bakla ka joki nang ta nga kuha ro ban kran sa sya ki khon ha ka por pi kini ki khon ki kna shobi pichim ka senjam pidan kam bande ya kran ba ki mikik pa la da dom matrwa ya kran namar teng ha ka jing shong shit ka jing it kna ka de ka jing it shong shit don ka man sim khia ya ka jing kai joki kmi ki pa ka jingkat tu hayeng ka jingkat tu haskul ka jingkat tu ha kapalang ka jingkat tu ha ka emlang salang shimkia namar anda pia mat yu sha pismotu ya ka jingpang kat no ka jing skula rai de namar ka kata yo kren mene ka jingbrat khon balai ka weni kita to ka jingbrat khon ka de namar ba yo lok khna las ngula rai palat asyapting hatlek bret iki khon nangta pen hat khon ngati iki kat tu ka ni ki khon jo ka balang ki chongi ki ba ha ka por ba kila armit kila la ayu kidi da kata wai hadu bagala janyap kila di namar baki kwa ba pen hap ye de khon te ko ki khna to pen let jimut ha ke jipuli puthi chongpi la da dam kitu ki bam yo la chu ban let skul ha ka chaka ba pin wat yu brio ba yo ka jingsuk treshitam penbiang ya ka kam ka jam chongpi ba anda kala dei ka por ka bala I kata ka de ka por ba nyin ye shong kurim namar bon sien kani ka jing alok khna ka wan ra ka jing duk ka jing janjar namar bom la ban pendak pendiang ni jung kam ke ba pher te shisha ni don kam ban ap ya kata ka ba piang
wat nam shania o nga khamsta ikmei pa ngalai police sunong ngalai police sunong stoin sasor kumta terte nga khamtip amar bangla khampuri em kum ki khun la bio snau ka jingetu ya phi kalong wat shania halaga jong ka jing start de khadu ka jingetu ru ya ka balang hangni ngiron ke barang ba la da jia ngiron ki khun jong ki samla jong ki barang red karta ki haplo kum ka balang ngiron ka bale ban penslur ya kitu ki kmi ki pa ki bas nosi ki bas nuleran nama don ki khana nama ba kimyo ka jing kershan ha ka ba khalu kishim ya u ding sin phasi don tap deng jong ki ba di da ka bi ban penyap ya di nama ka jing nuleran palat kanine ne ka kham sniu shushu kum ka balang lek shi ki kmi ki pa penslur ya ki ya duai ba ki ai min sim ya ki ong hooi ka jing syam jo pi kalang ka bakthang kalang ka jing nuleran nama ba ka jia ka ying jo pi ne kum ka balang let ban penslur ngim dei ban kren o ka kun jong tai kalang kumta em ka ba kum ka ta ka man sim ka dei ka ban penjot ya ka long ying jo ki ba syam ya ka ta ka jing lanat ka ba snosi ba ka ba nuleran tingi dei ban let ban penslur wan uji Jesus habo wan sikri ka perthai wan ban penrem ande wan ya ka ban penslur ban ai man sim tingiron ka man ya duai nam ta joki ngiran ka man penslur ya ki kita man basan kirang ba balang ki pastor let sikri ki knarit ki balahat keren yaki, pentingan yaki, aman sim yaki, baki nam shim yaka senjam ka basniu, bat ban pensilur yaki, baki nam lekshu yaka bakum gede kaji bakala. Dik kini kita hikai ba kongsan, ke bang nginon kam ba ngin shim nama ka Bible hikai yangi. Di ngasnok men ba ka Bible ka keren shi ba ka shongka shongman kana ban nginon kam shim kia ya gede. Di shua bang input agari ka por, ngasukwa ban duai na kapta kitu ki kena. Ki badan hap leke jitan jan nak ada juga jingo lok kena ban dua ni ki kmi ki pa ban aji start yaki bakin nang man yalam yaki ki khoi kenang bakin nomat yaki ki jinge